Na kabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro gini gilong ki khubor bam ta kasni. Ha ka sin jam kabadon kam ban pin khan ya ka jing ya khun persha ya ka jing kni ya udrong. Mission Director jong ka Drug Reduction Elimination and Action Mission Dream ba FG Kharshing ringkar baru MLA jong ka Nongstoin constituency uba Gabriel Walang u Deputy Commissioner jong ka West Khas Hills kilayalam ya ka jing jurip lang ya ka we ka ying sarkar ka badan ha Upper New Nongstoin ban pet bnya ya ka jingna ban pin kala ya ka ni ka jaka kum ka Rehabilitation Centre. Kani ka project kadi ka jingyate alok happening ka Urban Mission New Nongstoin Presbyterian Church bar ka Dream la sunran lang yo Mission Director da District Social Welfare Officer u District Agriculture Officer kidukhat jong ka Urban Mission New Nongstoin Presbyterian Church bar kinong yalam shinang. Ka jingjurip kadi ban bishar bnya ya ka jingla jong ka jaka habaya day bar ka rukomshna bar ka jingdan kam kirki bante ya ka Rehab Centre ha ka te kathan. Kani ka sunjam kalawan ra ya ka jingero ba ka jingya trailang na baro kinong shimbenta ka ba pin i ba ka jingya trailang kadi ka linti ban ya khun persha ya ka jingki ujong ka jingkani udrok ha ka district. Ha gani ka sngi u MLA ba Gabriel Walang ula ai ka jingero ya ka jing trai shitam jong ka Urban Mission ba ka Dream halor kani ka rukom perkhat bante ya kani ka jaka sumar ka balong ka badan kamtam. Ula kenturu ba kajingya trailang kalong kabadan kamtam banyale persha ya kajing keni udrong bat ula kmi lenti ba gani ka Rehab Centre kanong kum kajaka ba ai jingka jingkya ya ki balangop ba gani ka apan. Ula pen pauru ya kajing sngo kemen halor kani ka sinjam kum ka benta bante ya ka imlang salang ka bakot bakhya bat kabala banya kun persha ya gani ka jing Bad ula kular ban ai ka jingyarap bat jingkershan bapura kani ka sinjam kalong shibenta jong ka Dream ban wanra ya ka jing sumar ka bapaka bat pura syakipat ba lingba ki Rehab Centre hagi district baro.